Kajing Don Marway kumu MP parliamentary kan om pensengau temang ai ya Dr. Ricky AJ Sengkon Hanrei ke pensengau sarong penban ba unyok ban kren ya kajai benriu ha gajuk opor ulong ba kam don jingper lada don ha kaliang persya nei ha kaliang sensyar kum gi sekri pai ba kin hab ban sekri yau konrat ubadai upai ba kam dadai ban yang bat bandon ha kaliang sensyar nei ha kaliang persya ban yang Marway lai kan long ka ai ke pensengau sarong ban ra ya kimat ba kajai mriu ka don kam laong Dr. Ricky AJ Sengkon ki badon ha kusor karu ki dai ki sekri pai ba ki badon ha kaliang persyaru ki besekri pai ba ka kamram usekri kalong bantrei nak bentaki kan rat upai ba ula benram ula aingu ya blai ba ula ay ka negalat ban ki pai ba ki bakersyan ya u ban long MP ban nyasat ya kajai mriu nga aingu ya blai ubala ay nga ka negalat bat ka jing kersyan jong upai ba ban ay ka jing job ya ka WP ha ki election MP baladem ngashim kum karai rang ba kum unong hikai namar ngadon kiskor ki khmat ki kjat bat kecing pengki ya kadot not jonga kum unong hikai ngashim ya kecing kit kili nag benta kalawai laong Dr. Ricky AJ Sengkon ulong ba kecing kren banakong jong ha parliament uyeng ban kren ni kinong rim jong kajai mriu ya kecing long kesensyar kadar kabal senjor kat kum gariti sensyar kari India bat unyeng ban nyai kren bat kermen ba kecing don ka WP kan long kan tendong jin sawa ya kari India bat ukwa bat nyoi ya kari India kabakiu kumbala angnut UPM Modi hau arajar sa pemyu hanrai kan long bae lada omburom i wai bat ya kirit pai